party ki ong, wat peit ïa ka party, peit ïa u briew. Wat peit ïa ka party, peit ïa u briew. Kaba mut ba na ka liang jong ka UDP ki ong, wat peit ïa ngi ka UDP, peit sha nga u candidate jong ka UDP. Ka UDP ka dei tang ka uniform. Ka dei tang ka uniform. Nga uba dei na ka NPP, wat peit ïa ka NPP, peit tang ïa nga u briew. Namar ka dei tang ka uniform, ngi lah ban lam noh ïa kita. Te ha ka long ha kata ka rukom, kine ki party mynta ki wan da kata ka sur, da kata ka dur ka jong ki. Ki ong peit ïa u briew, wat peit ïa ka party. Namar ki la sngewthuh ba da ïakren ïa ka party, u paidbah u la dep kynriah lypa. Namar balei, ka party jong ki ka la dep ban shet kylla ïa u paidbah. La ka long ha ka assembly, la ka long hapoh district council. Te ngi ïohi ba kine ki party kiba khot ïa ki seng lulu, ha kaba khadduh ki la ïapeng ïa ka interest jong ngi u trai ri u trai muluk ha ki national party. Ha kaba khadduh ki ïakup dep lang, ki ïabam ruh ki da khut u ja ki doh pat kine ki seng ri jor. Te ha kaba khadduh ki buh ïa ka jaitbynriew hapdeng ka jingma. Te namar kata ka daw, da wan ha ka dur jong ka party ki la dep, la shem shitom mynta. Te namar kata ka daw ki ong peit ïa u briew. Kine ki briew ïa ka party ki ong tang ka uniform, ki lah ban law katba ki mon. Te hynrei ngi ngi ong i Bah John i dei u candidate jong ngi, u kyrtong jong ngi. Haba phi ai ka jingkyrshan ïa i Bah John, phi ai ïa ka jingkyrshan ïa ka party, ïa ka VPP. Namar kaba khadduh hi, na ka liang jong ka party ngi don ka manifesto ka jong ngi, ka mang treikam ka jong ngi, ngi don ka thong ka jong ngi na ka bynta ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba, ka synshar khadar kaba larkam na ka bynta jong ngi ba, ka synshar khadar kaba shah shiliang ïa ino ino. Kata ka dei ka jong ka party. Lada ka party ka la ïaid ïa ka lynti kaba bakla, ngi ïathuh ïa phi, kine ki candidate ki leh katba mon. Te namar kata ka daw, jied beit ïa kane ka party kaba long ka jingkyrmen na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ngi sngewkmen eh ba kane Sohra ngi la ïoh ïa u briew uba kum i Bah John, kiba don ka jingtip, kiba don ka jingshemphang, bad khamtam ïa kata ka long uba don ka dohnud ïa ka ban shakri. Bad kaba nga sngewtynnat ka long ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka plie lad ïa ki briew kum ki jong i Bah John ban wan sha ka politics. Phi i baroh shi katta, shuwa ba phin rung sha ka politics, kylli briew, katno lak phi don, katno klur phi don. Lada ym don lak, lada ym don klur, wat wan sha ka politics. Ka mut ba ka politics ka dei beit tang jong ki heh spah. Ki dei ki contractor, ki dei ki government supplier, ki dei kito kiba don jari bad sorkar, kiba la kamai ka spah ka jong ki, bad ka kamai spah jong ki ruh kam da dei eh nangno nangno, ki shu ong tang business, hynrei kaba khadduh ki ïa kjit ïa ka scheme na ka sorkar. Ïa kjit ïa ka pisa jong ki paidbah, ki man spah nangto, ynda la ïoh lum spah, ki sa rung biang sa shisien pat. Ki lum ïa ka pisa, ki lum ïa ka ïew na ka business jong ki ban rung ïa ka politics. Ki rung ïa ka politics ruh ban pynheh biang ïa ka business jong ki. Kata ka dei ka plan jong ki. Te namar kata ka daw ki ong peit ïa u briew. Ka pisa ruh nga don. Kaei phi donkam, te wat peit shuh ïa ka party jong ngi. Kata ka dei ka narrative ka jong ki. Te namar kata ka daw da kaba ong peit ïa u briew, ki mut ban condemn ïa u candidate jong ngi, ban ong ba une u candidate ka VPP u dei bym don pisa, bym don klur, bym don party, um lah lei ei. Te kata ka dei ka sur ka jong ki, kata ka dei ka rukom ïalap election ka jong ki. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong, ngi ïaid ïa ka dei ka lynti da ka jingngeit, ba ngi shaniah ha U Blei, ba ka synshar khadar kaba khuid ka dei ban jia beit ïa ka ri ka jong ngi, bad ka dei ban sdang na ka election kaba khuid kaba suba. Kumba ong i Bah Ardent, lada ka election ka la jakhlia, ka sorkar ruh kan sa long kaba jakhlia. Lada nga la shu thied ïa ki vote, lada nga la pynlut pisa ha ka election, nga dei ban ïoh pat ïa ka. Ngan hap kylli beit ruh, ngan kylli beit ruh dei, ngan hap kylli beit ruh kylla na ka scheme kaba dei ban ai kaba ai. Te namar kata ka daw lada ka election ka la jakhlia, ka sorkar kan jakhlia. Te namar kata ka daw ngi ïeng beit ïa kane ka lynti kaba khuid kaba suba, ngi ong beit kham lah ba rem ha ka hok ban ïa ka jingjop da ka jingbymhok. Namar lada jop da ka jingbymhok kan pynkha hi ïa ka jingbymhok. Te kan buh jingeh hi ïa ngi paidbah. Te kata ka dei ka politics kaba ngi ïalam bad ngi hikai ïa u paidbah. Lada kane ka la rung u paidbah, ka mut ka la biang. Te ngi la lah ban saiñdur ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Na kata ka daw ngi kwah ban pynim pat, ban pynim pat ïa ka rukom pyrkhat kaba khuid kaba suba kaba nylla ha ka synshar khadar. Ngi kwah ban wanrah pat ïa ka synshar khadar kaba u paidbah un synshar shisha ïa u paidbah. Bad ngi kwah ban pynkylla dur. Kata ka dei ka thong jong ka VPP. Ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur. Kata ka dei kaba donkam. Te ngin pynkylla dur kumno lada phi ki paidbah phim ai ïa ngi ka mandate, phim ai ïa ngi ka jingsynshar. Te ha kane ka kynti kaba mynta namar kata ka daw ai ka jingkyrshan ïa i Bah John, phi ai ka jingkyrshan ïa i Bah John, phi ai ka jingkyrshan ïa ka party, phi ai ka jingkyrshan ïa ka party, phi ai ka jingkyrshan ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, bad ki nang ïoh mynsiem bad kaba khadduh. Ngin sei beit ïa u Chief Minister Khasi, ngin bat beit ïa ka sorkar kaba leh san snem, bad ngin saiñdur beit ïa ka jylla. Lada don kino kino kiba thap ban leh mushlia ïa ka bhah ka jong u paidbah, ngin ym ai lad. Phi i ka jingtreikam jong ka VPP mynta. Ka shi naya ka jong u paidbah ka ïaid beit sha u paidbah. Bad kam don kano kano ka leh thok ka leh shukor, ngi pynïaid beit, ngi pynïaid ryntih ka skim u paidbah. Katno tam lada ngi don ha ka sorkar lei, ngin lah ban kham ïarap shibun eh ki shnong ki thaw. Bad kumta. Sa kawei kaba ki pyrshang ban sngewthuh bakla mynta na kine kiwei kiwei ki party ka long kane. Ki ong ba ka VPP ka dei kaba kwah ban pynduh ïa ka District Council. Kata ka dei ka jingïalam bakla. Ka VPP kam ju ong hangno hangno ban pynduh District Council. Ka VPP ka ong ka District Council ka don hangne, ka dei ba la ai da ka sorkar, ka dei ka nongkynti jong ngi, bad ha ka jingshisha ka kham dei ïa ngi ki Khasi ban kam trai ïa ka, namar uba shna ïa ka ruh dei u Khasi. U Reverend J J M Nichols. Ka dei ka nongkynti jong ngi, ngin pynneh, ngin pynsah, ngin pyntreikam bha ïa ka. Te hynrei nalor jong kata ka VPP ka ong ba ngin ïakren bad ka sorkar India ba ngin ïoh ruh ïa ka Article 371. Kane ka Sixth Schedule, kane ka District Council ka long kum ka ïing. Haba ngi la tei ïa ka ïing, ngi donkam sa kaei, ngi donkam sa ka kynroh ban ker ïa ka ïing. Ïoh rung ki myrsiang, ïoh rung ki khla, ïoh rung ki nongtuh, ïoh rung ki nongshonok. Ngi hap ban ker ïa kane ka ïing. Kumba ka long mynta ka sorkar jylla jong ngi, ka Meghalaya jong ngi, kam don ïa ka Article 371, kam don jingïada kaba kyrpang. Ngi la don ïa ka District Council, te kane ka long kum ka ïing dorbar. Te hadien ngi don ïa ka ïing dorbar ngi ong, ngi dang donkam ïa ka kynroh kaba skhem, ka Article 371. Kata ka ngi dawa ma ngi. Te hynrei kine kiwei ki ong man, oh, u VPP u la kwah ïa ka 371, u kwah ban ïa pynjot noh ïa ka District Council. Don lei ba ong ba ki kwah ïa ka District Council, hynrei u la ïoh un sa ïathang noh ïa ka. Kiba kum kita ruh don ki briew. Ha ka jingshisha ki dei ma ki kiba la rung ka District Council, bad kiba kren kumta ki dei ma ki, ym dei ba ki thang ka District Council, ki thang ïa ka jaitbynriew, ki thang im. Ki la thang im ka jaitbynriew. Namar uta u briew uba kren ïa kita ki kyntien em, u dei ma u uba long u nongpyrshah hangtei hapoh Assembly, u dei ma u uba ïatreilang bad ka sorkar hapoh District Council. Hangtei hapoh Assembly u pyrshah sorkar, hapoh District Council u ïatreilang bad ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyrsan. Kata ka dei ka jingthang im ïa ka jaitbynriew. Kine ki briew ki don tang kawei ka buit ban leh. Ki kren ïa ka jingkylla, ka jingkylla ka dei ka jingshet kylla. Kine ki briew ki ïoh ka shet kylla, kin phong syrwa, kin ïoh phong syrwa, kin thang im. Kata ka dei ka plan jong ki, katne ngi la leh, katne ngi la shah. Te namar kata kum ka Voice of the People's Party, ngi pyrta sha ki paidbah, ngi pynshai, ngi pynsngewthuh ïa ki, ba lada ki paidbah ki la sngewthuh, ka rai ka mandate ka dei jong ki paidbah. Kata ka dei kaba ngi leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh la kiba dei bad ka 371. Te phim dei ban ïa sngewthuh bakla, sa peit hapoh YouTube, phi ba don ki mobile kiei kiei, te don ki jingpynshai, ki jingkren na ka liang ka jong ngi, ba ngim don kano kano ka jingthmu ban ong ban pynduh ïa ka District Council. Ka dei tang ka propaganda, ka dei tang ka jingïalam bakla na kine ki party. Te kata hi ka dei kaba donkam eh. Te na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ban wanrah ïa ka synshar kaba khuid kaba suba, ka synshar kaba la donkam ha ka ri ka jong ngi, bad ngi donkam ïa ki paidbah mynta. U Blei u la sei u Bah Ardent kum u nongïalam jong ngi, te ngi donkam ïa ki paidbah ba kin ai ka jingkyrshan ïa u Bah Ardent. Balei nga mih sha ka politics, nga dei u nonghikai. Nga hikai hapoh Synod College, u hikai Shillong College. Balei ngin ïa shah ïa kane ka ïong, balei pynjynjar kane. Ngi la biang te ka jingim jong ngi. Hynrei nga ong lada ki briew kiba kum ki jong u Bah Ardent, jong u Bah Ricky Syngkon ki mih shakhmat ban ïakhun na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, ban ïakhun na ka bynta ka lawei jong u khun jong nga, nga thiah hi. Kam dei nga ba thiah hi, ki ïakhun na ka bynta u khun jong nga, ki ïakhun na ka bynta ki ksiew jong nga, ki ïakhun na ka bynta ka lawei jong ki pyrsa ki jong nga. Hynrei nga thiah hi. Ngan ai kti ka mon ka liang. Ta ka daw, ba da pdeng ka jingshitom jong ka kam da khlaiñ haruh. Nga poi ïing pat ka la tarik beit. Ngam don jingkhmih lynti ei ei ruh, nga dei ka MLA election. Ngam khmih lynti ticket, ngam khmih lynti jingïoh dong ei ei ruh na ka party, ngi ai beit ka jingshakri. Kata ka donkam. Te namar kata, la ïohi u nong, Blei u la sei u nongïalam, ka don kane ka party kaba don ïa ka nongrim kaba shisha. Te ngi khmih lynti ba ki paidbah kin ai ka kti kamon ka kti kadiang. Namar kaba khadduh lada u paidbah um ai ka jingkyrshan, ka jingpyrkhat ka jong ngi, la kiba ha kano kano ruh ki long MLA. Kata ka dei kaba donkam. Dei ma ngi paidbah ban kylla ban saiñdur ïa la ka jong ka ri. Wat khmih lynti ba ki briew kiba nabar kin wan ban leh bha ïa ngi. Ka ri Amerika ka roi namar ba ki nong Amerika ki ïeng bad ki trei ïa la ka jong ka ri. Ka ri England ka roi namar ba ïeng ki nong England. Ka Mawbeh ka dei ban roi, ki nong Mawbeh hi ki dei ban pynroi ïa ka. Phi khmih lynti ba dei ban roi. Kam lah ban long. Ka ri Khasi jong ngi la ka dei ban roi, ka dei ma ngi ki Khasi ba ngin ïeng rangbah bad ba ngin rai ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Lada ma ngi ngi dei ta la ri la ri ngi jot ka ngi. Kane ka jingsynshar District Council, ka jingmut jong ka District Council ka long tang shi lain ïathuh ïa phi. Ka dei ba ka sorkar ka ai ïa ngi ba ngin synshar da lade ïa lade. Kata ka dei ka jingmut jong ka District Council. Ba ngin synshar da lade ïa lade, katkum ka jingstad jong ngi, katkum ka jingshemphang jong ngi, katkum ki riti ki jong ngi, bad na ka bynta ka jingbha jong ki khun ki kti ki jong ngi. Kaba sngewsih ka long kane. Ba ha ka jaka ba ngin synshar da lade ïa lade, ngi ïa pynjot da lade ïa lade. Kata ka dei ka jingeh. Ïa pynjot ma ngi. Mano ba pynjot? Kine ki nongïalam ha ki District Council. Dei ma ki kiba ïalam ïa ka ri ka jaitbynriew. Dei ma ki kiba ai ïa ka license ïa kita ki bar jylla ban ïoh ban khaïi ban trei hangne ha kaba khadduh duh duh jam. Dei ma ki kiba leh ïa ka bynta, dei ma ki kiba leh ai jaka ïa kita ki bar jylla kiban seng ïa ki karkhana ha ki thaiñ Byrnihat, ha ki liang sarong ki jong ngi. Dei ma ki kiba shim pisa na ki kharkaya ha ka por election, ban da jop election ma ki pynleh ki hap leit siew kylla ïa ki pisa, ñion ai ïa ki pisa. Ka pisa kaba ki ai ha ka por election dei ba ki ïoh nangno nangno. Ki shim kylliang, ki shim da ka ram da ka shah. Te da la jop hap siew to. Da siew leh kumno? Ban siew te hap shim da ka pisa paidbah. Ym dei te ban siew da ka pisa paidbah. Rah ïa ka mar ka mata, pynkiew dor ïa ka mar ka mata. Namar balei? Dei ma ki kiba ïa ka business. Pynkiew ki shini, pynkiew ki shakra, pynkiew ki mluh, pynkiew kita ki shipur shipur na ïaw. Katne paidbah ka leh lum. Te kata ka dei ka jingeh kaba ki kylla. Hynrei ngi leit sha ka election, ngim kyntang pisa ïano ïano, ngim shaniah ha ki kharkaya, ngim shaniah ha ki heh spah, ngin pynïaid beit na ka bynta ka jingthaw paidbah. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Te namar kata ko paidbah hangne hapoh Mawbeh, sngewbha ban ai ka jingkyrshan, bad wat nym don jingartatien ei ei ka party pra, ngim don kano kano da kawei pat ka jingthmu, hynrei ka long tang ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin ai ka lut na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, bad dei ma ngi kiban saiñdur. Lada tang ki nongïalam jong ka party ym long, donkam lang ïa ki paidbah ba kin ïa ai syndah jong ngi. Te wat ong ba ka VPP ka dei ka, wat ong ba ka VPP ka dei kata ka magic. Mynta kine ki party ki la kren beiñ bha ïa ka VPP. Ki ong phi la jied u Doctor Ricky Syngkon, leit pan scheme na u. Phi la jied na u, leit pan scheme na u. Ki mut ban ong ba kane ka VPP ka dei ka magic stick. Ba la wan ka VPP dei ban siang surok lut ka ksiar. Ki kren haduh katta ïa ngi. Bad ki la pynsngewsih ïa ki paidbah. Kino kino ki paidbah kiba jied ïa ka party pra na kito ki constituency ba jop ka pra, mynta la block lut ïa ka bun ba ïa development. La block lut ïa ka bun development. Balei? Ki kwah ban pyntyrkhong, ban pynsngewsih. Te ka buit jong ki ban ïaleh election mynta ka long ban pyntieng, ban ïalam bakla, bad ban pynsngewsih ïa u paidbah. Kata ka dei ka plan jong ki. Te namar kata ko ki paidbah, haba ngi ïaid ïa kane ka lynti, ngin ïaishah bad ngim dei ban shah ïalam bakla. Ngin jied beit ïa kane ka party, ngin ai beit ka jingkyrshan, ïa ka jingkyrshan ïa i Bah John. Une u rangbah uba la ai ka jingshakri, um nongthoh khubor, mynta u long noh u nongthoh ïa ka history kaba thymmai, na ka bynta ka jingsynshar kaba thymmai ha ka jylla ka jong ngi. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah. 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 Khublei shibun. Ka riti bniah la ka tynrai. Ki nongïalam ïa la ka ri la dei ban pynthymmai.